Ki nong mikmat kaliang persya ki bapik ngor ya ka jing trekam jong ka sarkar jala ki la penrem ya ka ni ka sarkar na ka daw ka jing bom la ka jongka ban syakri pai ba hakum ka ni ka por ba ka jala kamat ka jing e leng ba ka klam covid-19 da ka ba ki la pen sngo ba ka sarkar ka klam trekam kum ba ka dei ban tre wat hadin ba ka sarkar ka me ka la kan thop ya ka klam covid-19 hapo ka national disaster management act ba ki tu ki bamat ya ki apot jong ka jing sosi kum bolong ki wei ki jingja ki ba sha penjulor ha ka me mariang ki dei ban yo ya ki jing yaram Habai keren bersulong mil ki nong hikmat kaliang persya ki bakan thup yo ameli ka mausan ram ba Himalaya sang pliang ba George Lingdo ameli ka umroi kilabu ya ka jingkili ba balai ka sarkar kali malla hakum kani ka por bat klem dan satya ya ki jirap kum ki marbam bat ki we ki lat ki pai ba ki bai kendu jinge la ka long ha ka jing sha set slung ni wat ru ha kisnong ki thau ki bahap hapo ki containment zone na kaliang ka sarkar kam sim lale ai kat kum badai banle namar ngi shem ba kat kum ka National Disaster Management Act 2005 ka sarkar kala dei ba kan ai ki kenja jingerap ki badai ban penpoi sha ki nong rep ki de ban penpoi sha kita ki don various sectors hak state jongi ki don ki working sectors gitu kum ki laborers ki domestic workers ki don ki batre belasngi ki don ki batre hayeng ki brio kum ta ter tengi ngilengo ba hadu mentah kani ka klipmat ngim shum yo sngo na kaliang sarkar ba kan penbena ba ka don ka kenja package ban ai mentah ya kini ki brio tengi dawa na ka sarkar ba kamde ba kan shong menti ba kan sngapjar ngi dawa na ka sarkar ba une second wave mentah ulajan kut ndreng ngim yo sngo ba kan kaliang sarkar ka don ka jing pen kre ban ai ya kum gada ka jingerap ya kini ki pai ba jungi meda ki pai ba jungi ki don ki bala don hapo ki containment don ki pai ba ki bala shong hapo ki quarantine ndrei kabam kampoi ngilengo ba balei kadau ba kabam mla ban penpoi sakini ki brio ki ba shong hapo ka containment menta sibu ka we ka dong lakhang dam ya ka badon ki bun ha ki covid patient hangta te ki khot containment tandala contain ya kata ka dong lane ita ki layeng sawyeng umdan mano bala ban rungshu ha kita ki yeng te nakaliang sarkar kala de ban penkre ya kum kata ka jingerap ya kita ki brio ka bam ru penpoi ban ai jingerap pisar ru kam penpoi ngi sem kalungo nakaliang ka CLP nakaliang ka Congress ngi dawa baka sarkar ka de ban le marmar ka de ban le lungdam ta ngin hap shong meeting biang nakaliang CLP bangin hap ban bishar ya kani kam banginum sya syu e ka sarkar bakan su shong menti kumne ngi hang ni ngi keren kat kum ki kendon ai te ka disaster management act kadon bat kat kum ka disaster management act lada ki pai ba ki syakta ha ka jing slei ada ki pai ba ki syakta ha ka jing ing ka yeng ani syakta hau pria ani ki nongrap jungi kisneu kadap karyang jungki na kadau jung jingwan jung pria ne jing lun shop jung ka khlam ne kanu penuru ka bakta ya kadap karyang kini ki ong affected parties ani ki brio ki bala syakta da kanu no jingja de hang ne ka covid kala de lupa ka notified disaster kamde ki mengisu kam mengi ndrei ka sarkar dia kala penbena ni ka khlam ba ka de ka disaster de ka wan hapo jung disaster management act de ka disaster management act arjarsan ka krenshai Baya ki brio ki bala syakta naga daw jung disaster ki hab ban le ki hab ban siu ki hab ban kersyani ki brio ki bala syakta daga ni te kamdi ka sabar jung ka ai te kadi ba hapreng jung state government bat hapreng jung central government bakin nyatai kadi bat bakin ai jing kersyani ki ba ki ba syakta daga ni khlam kini kino mikmat ki labu ru ka jingkili balai house nam bala deb ka sarkar ka pen baka ai ka jing sakri kat ba mentau senampat kale banti badru ban keli ba syai ka ja kata kapisa namar ba hadu menta kam sim lala ban siu ya kiram kisha kibarim kadai hang ta kin ba ha ka jingelang jungi menne ngia nujor ya ka rukam trikam jang ka sarkar ha utai usnam bala dep por ngiyo ya ka first wave jong covid ka jing pun kre ka long janai ba nadong kajing pun kaya ka janai hadu atata wat nadu ki corona care center ki biang ki brio ki badi bantre hang ini corona care center ki biang ki isolation ward ki biang ke jaka
kabam kadi kabiang wat ka jaka sa jaka dem ya ki nos ki doktor ha ki hotel kabiang menta usnem balai kambiang ki nos ki doktor ki lab technician ki lab attendant berkhoi ki wan yeng ja sei gitu ki jing pen kre berkhoi ki hotel kat kitu babuk mencum snem ki ong hana tangka bil jong ki hotel ki kam siu te kata ka jing pelut lais pak keluar mencum snem ki pelut chanokin mentang edang yo so ki don ki parlok ki bawan ya thu changi ki ong tang ka bai bam ru 4 siu ka bai hotel 4 siu taki bai kali jong ki turis taksi jong ki egi wilayah ka taru 4 siu de ka jing keli kalong pile ayu kumno pi pen i ka jing lot hadu lais pak keluar mencum snem te mentau snem ke ka dau ba phim sim le ya kana ka kam ke ka dau ba phi chu ie bet ie hakamon jong pai ba ie hakamon jong ka snong ka thau phi chu ie hakamon jong no pisar of him sanction ru phim le te menta ambulance of him thet ki hospital ru phim sina ki isolation ward haki nong kendong menta ndon isolation ward ngani thu efi ka public health center ki judon tang sipotli ki jingthia santli ki kenthai santli ki senrang te menta la dak ki don ki nong pang kategori C lane B lane A te ki ajaka ban kit sedu selong ki kila de ban pen kre ki isolation ward halaki snong haki PC level C level daya do mentaro don jing pen kre te ki ong kin set up corona care center kata ka corona care center ka ba ngayo sngo la lek u health minister sya boy lumbong adu menta empat dep la lek u health minister sa kiwe jaka wong ban bu corona care center mden te ngalengo ba ke ka daw ba mata usnem kilong kumni kabam kadi ampun poi ban ong ban sumar ban pej ban take care mdon la shu e be ban ong dia ka baja kata ka bang yu i bat ngiyo sngo na upaj ba ke ka bang nga kren nakasur jong upaj ba usngo kumta bayangi la shu e ben ha kakti jongi langi im nangiyap ka syong hangi kata kalong ka attitude jong ka sarkar kumalong manta kuno ban on ba ka sarkar ko bang kini ka kenti ka bang ta ka dai ka or ka bang idin smart dala de lagi banda ka ba ka kan suku ka ba badi tang vaccination ban ya da ki pi ka dai ka mo kane ka jing pang ka dai bang ngihap ya sumar ni iwe mo dala de kamot ngihap dengki mas ngihap sanitize ki ngihap ya pej bangin numia khle than mandai ban ya bun briu than kata kadai ki SOP ki SOP jong ka covid handrei menta pinchuong no tang kata la biang dom dei na menta facilities ong yang kat noteli ki hospital sarkar ki babiang ICU kanoteli ki hospital ki babiang ki jingthia ngi nakaliang CLP lang bu doktor mukul bat kini ki parlok MLA berkhoi nilai lek keleng ki district ngilap hari boy hapo kat ka civil hospital jong kan nongpo uchi minister wong kumno wong ka ICU kala long ready ka oxygen plant kala long ready nginai lek mangi amdon ICU ndong balai ong em bo don doktor de ban pendon kam ventilator ne kum ngin penya jaka isu dong seu tu doktor tu don u doktor lara no seselong u badai han opo ki transfer no u hasilong civil hospital de takmut kibriu na ribhoi kamut kibriu balai ban admit hospital nong po kinumyo jaka thia jaka dem ICU nomor don nong sumar to nang to ngipoi sa Haumran ki ong bakin bu ya ka corona care center u health minister lalit pej u chief minister lalit pej kila ai ka tarik khatsan benai jun on function baro na dong hadong la bej labu ki oxygen plant labu ki jingthia ini tai khatsan jun ka dei ban sedang no menta ka dei khat khandai jun ngidang kli na iperlok ba George bade na boy ba Merel Bon ngi kli na ibaw na boy yong em hadu menta dang ya ka jingshna tahang no ken kata ka preparedness ka kentin preparedness ka ba jumi borbor
now Chief Minister Shano kata ke preparedness. Tengi lawan keleng-keleng nilai one page hadu nong stone. Nilawan hadu siapa joy. Kaju prepared. Second wave ulajan kut. Lajan one sa third wave. Telano kin pinlong kibalak kloy ban kre ila ban kre kita ki